kubor ke kapor kalong kumno ngin le haba ke jingrongnoh kawan kumno ngin le haba ke jingrongnoh kawan kumne ro ka jingrongnoh kawan kendit but kumne ro kumno kenyin le kade ke jingale ketien ke jongu blai ka bu pol tho iski nong korin ke sithi ka baning kong galan nong ka ba khatsan ke de khot ka ba san phuwei sngap ka kumni ti ngai thu ofi ke ni ke jingmayan ngai thu ofi ke ni ke jingmayan sngap ke jingmayan wong banginom yo thia baro hanrai an pan kalayangi baro sisendan hakaba shiklip mat an pan kalayangi baro sisendan hakaba shiklip mat hakata ka turoi ka bakadu nabagata ka turoi kan sawa ka turoi kan sawa de shisha ka turoi kan riu de shisha bagata ka turoi ka bakadu kan sawa kumni ru sngap shiklip mat kas turoi kan sawa but shiklip mat yang iru an pan kala oh hallelujah bat bagata kan jia bagita ki bayap an pen mi pat shikapam put but yangi an pan kala kabamut yangi ke badang im tat hagani gapor habagani ke jingrongnoh kan jia kendit kumno kenyin le ka jinggali kalam kupta sngo kumen yagani ke kubor ke polong ngai thu api ke jingmayan ngai thu fi ke jingmayan ka bakra kata ke jingmayan ke bau keren hangni ye thu inga bade fi ke badang im ke badang snap ke badang yo sngo kamdai ke jingmayan shapang ka but trai kam magari ke prothai kamdai ke jingmayan shapang ki ai strategy yong lani ki but ki bari nagabantaban pantrai yaganu gru ka kam magari ke prothai lani ke jingmayan shapang ka burom jang ka prothai lamni ke jingmayan shapang ka jing kraunam ka prothai lamni ke jingmayan shapang ka jing start hagari ke prothai ka jing sham ye ke ai ke ba kraw hagari ke prothai idan ki discovery ki jingsham hagani ka prathai ki ba thamai ki ba kraw ye ka ba blai la pan pau lang ba ki bre han rei upolang ni wong ngai thua phi ka jingmayan bar ka ta ka jingmayan ka ba kan jabneng ka jingmayan ka ban jia habneng sha ka ni ka khindo bat ka jingmayan ka ba kran hang ni ka long shapang ka jingrongnoh ya ki bala je oh siapang ka jingrongnoh ukran wong ngakren api ngai thu api siapang ka jingmayan kata ka jingmayan ka bakraw ka ba jia hang te hasun bat kata ka jingmayan galong siapang kata ka turoi ka bakhadu ka jongu belai ken perkhat manta ki angel ki long ready oh le si angel bakraw belai long ready ban put ka turoi ka bakhadu ka turoi kaban sasawa ti kata ka turoi kan sawa ngabat phi ki badang em ngin le kumnu ken lada ngin yo sngu kumni kata ka turoi bagada ke jingrongnoh ganja ka babel ke thu ingi jesu wong badon sipongut ki thei sati sangut ki bastat bat sangut ki babit kita ke sangut ki ra ga sharak chongki ban laitan yu nong lai khurem ki dara ru rengkat pa kom phiniang agada sharak ki sangut ki babit ki ra lam mi ki sharak ke chongki handrai kim dan phiniang agada ka sharak ka chongki badabala jia ka por bo nong lai khurem ka bamut u jesu christ unwan ban ya kendo ya kan nong lai khurem ga chong u ka balong mangabat mapi ki balong ki banget ho try jesu ken bat kita ki sangut ki thei soti ki bastat ki la thang ki sharak habala wan to nong perta ka bamut ka thau ya kan ka turoi ka bakhadu ka chong utrai utau nong perta ko bajia ka dustur jong ki jiu nong perta shuaban wan nong lai khurem u da perta ban leitan yu to nong lai khurem bat kani ka panshai ka penyeserium ka ringdur yo angel jong utrai ken nong perta u ban tit u ban bom ye ka turoi ka bakrau ba ban put ye ka bat ka turoi ka bakhadu un perta to kino to leitan u nong lai khurem u la wan bat kita ispongut kita kita thang sharak kita sangut ki bersang bantang kita sharak kame ke sharak chongki kita sangut pat ki thang kame ke sharak namar balai namar donum phniang ke sharak
Kita kisangut pat kitang ke syarak kame namar amdan umpniang. Bat kita pan na kita kisangut auto ai keliang lam yangi. Kailam si ai umpniang yangi. Kumno ngin le habar rong habar jia ke jingrongnoh. Kita kisangut ke persang pan keliang umpniang. Handrai kita kisangut ke start gong yo bangiru ngin ya du no ya ka syarak kat bangin ang lek kalanti. Kamdap yangi. To kilai tiet sikini ke para marjan. Ngimla ban lek tiet syarak ban lek tiet umpniang. Ngimla ban pan keliang mensim bakut. Haga sngi ke jingrongnoh. Ngidan kam ya ke jing pan kre kumba pan kre kita isoti ke start. Kata ke syarak kada ke dono jong abat jong pi. Kabalong ya baro kibriu kam tang ke kristan. Nrai ka umpniang ke du mesim bakut ke. Ado ngidan ne ami mesim bakut jong balai. Namaram la ban tang ya ke syarak klem ka umpniang. Kum taru laban penggeladur yang apa dia pi Mario sengau yang kata turoi lamdau mesim bakut yu apa ke jing ga jong apa jong pi lamdau mesim bakut udan bat ngabat pi kumnungin la keladur kani kamet ka bapuut ke jongi kam laban keladur syagamet ka bamput lamdau mesim bakut udan kumbau jisu ai kani ka parsish bagi taisati ki babi kimnom la ban tang syarak namar klem kompniang Kum daru kenyi nom laban galadur. Habat tang siklep mat ongupol. An pan galay yang isisandon barok tang siklep mat ken. Hagataka turoi ke bakadu. Kabamot Mario sengawi ke turoi nang tei. Ya kabau niu tu wangya lu trayun put. Di kata katai ka beneng kan pai wak. Udeu jisun mi pau hasun. Pingi ke banang an pan galadur yang Oh, kata ke jing pan kre, haga bo musim bakut udan en pan galadur. Yangi bagani ka mat ka bapuut jongi kan pong no de ka bapamput. Ka bayap kan pong ke jing bom yap. En pan galayangi sisendon haga siklemat. Sengap siklemat ang ni ka bamot. Ni kaprep ke ke kemat dai, bangi pek no. Kumta ka laja. Kata ke jing pan galadur yang apa firu. Kata ka bor jong ka ni ka umpiniang. Ka balong musim bakut. Kapan galadur yang apa dia pi siklemat Mario sengau nang tei ka turoi marba pau jisu hang tei sui kalapan galadur yang apa dia pi do musim bakut pan rongno yang apa dia pi yang nang ni satei pada bala rongno igi bala jit musim bakut do kiuno senan syabneng ra senan ni ka ya kata ka tei sati ka balong ki banget ki jong u ka leng satala ka perthai bad kata ka de jingja ka mayan popolo ke dia tu pi ke jingmayan ka bakra Lam da day ke jingmayan ke bakrau upolom shim laong bah keming ni tu fi ke jingmayan kare ke jingmayan ke bakrau hadu kata hagata ka turoi ke bakadu lo baye nya khot e je fi dongin pen kre nga ken tu ye ladi bangan pen kre nga khot e je fi ru ban min pen kre namar balai bakan jia de shisha penyo sngau shen manu batip bah ke padang menriu jong abat jong pi hagani ke kendiat senam ngiem ke ya ke bakadu Pioi ki jingja ke leng saudong bu jisu ong shua bangan wan jaka jingwan jong kunu briu sasisin kamtam bouncer rongno inga bedifi ken jia shua ki sain wo pidio sngau ki tma pinyoi ki tma bet pidio sngau ru iga jingbana jong ki tma pet ki sngi ki jingja ki tma ki jingja ke leng saudong pinyoi ki ta ki namsniu ken wan ki ai ka ba shirkai ba Bagata ke jing sarong ke jing thala ke jing im lengkar ke pop kan roy kan keu skong ke jing sniu ngiem ke por ke bakom ke por hagi por ke bakadu sho ke jing wan jong khu nu blai ujisu ban rong no ke blai jit ayu ngire ben le idan kam pen kre sha yo ke jing trai ke jong musim bakut shong baru trai barabor puli ke ktin ke jong blai man ke sngi spend time pelut por kambun Haga ba puli ga tien ga jong blai bat ga ban dam ban duai ban yero ban mani ban up khime ga jingwan ga jong try namar tang haga ba shikhlep mat ngimla ga ban kre mar riu ga turoi ong tongin pan kre kini ki sangut ki thai sati ba bi ki tang pan kre anda habala wanu to no le kurem maria perta ga bon maria sngo ga turoi usdang ki snang ban pan kre kim lam shu Kilalek tiet ya kita gam piniang anda kilawan unong lek kurim bat kita kisangut kita isoti ke bastat kita rung sia kita kamera kila tiet kita kamera ku ken rat to play
te kaktin jong lo Jesu ong utau nu lai kude mula pli baru long pi ki banang nu ngami tu ye fi pi dei che ai ngami tu ye fi namar phim don pniang nem chom don sim ba ko pi dei nei ngami tu ye fi ngap te hang tau Jesu ong ga don ki jing la nyar ba kum dai benet ka jing babi junam ya ka jing bom pen kre ya ka jing wan shau no ya ka jing rong no ka jong Jesu Christ wo trai ya ki bala jit ka jong mar ka Jesu ong to sharai ba the duai ai bang abit firu gin sharai ngin duai kan da put kat ba ya jalan ti duai shong ka jaka hang nu ka jing kawai duai lai ki snong ki tau duai pen kre ka jing rong no log ba ye namar kan ni gala chan ya ga ba de pi nge tu bi ni ka jing mayan ga ba crowd ban suggestion ni ga ba de fi haga tu roi ga ba khadu bangim yo thia no baro han rei an pan kalayangi baro ken shisandan haga shiklip mat ken haga tu roi ga ba khadu namar ga tu roi kan sawa ka tu roi kan pau kan yo i de shisang yo sngo de shisha way one tip yo jeno shen haga ni ga snam yo jeno shen haga ni sndiat snam lo way tongin pan kreke trai kwa banginam sha ino maladagi sha ino kada ga jing jar ga jing sha san sharu makrat klau kan long hagaba ngabat phi laban mat ka bagom ga tala dangi sha ino tongin pen kre bangim laban yetiet im laban yedi ga yo ga hat im laban yo bam yo di lom dangi don ga shap ka jong rom rat klau kada ga ja ga gi snam gi ba shirkai ba ga jing petar shla ga jong blai ru kan ja kan wan ana la kut ka ta ga por ka ya ga jingain khliap no ban rong no ga la jit jong ngai tu bi ga jing mayan ga jing mayan ga ba krau jong ga jing rong no ka ja da shisha shen gan ja tung in ben kret shimet ngin ben kret ben shem balo trai blain gur khu ye feeling ba ga ni ga kubor nget kan long ga jing kan tu ba krau yang adi ba dia phi de ba ngin ben kret ben shem balo trai por ga dir shisha ka lat ga jinga ye ga dang don shen jisun sawan dogin pen kre ela ga jong jing em u blai ne ker khu ye phi aba ngabat phingin pen kre ela ga jong jing em ni shem ba utrai musim ba ko jon trei ye phi ka jing mayan ga ba krau un pen pau ye ga ta phi nga declare ga ni ga ktin ba ga jing mayan ga ba krau u musim ba ko jeng un pen pau ha phi un pen snow ha phi ye ga jing mayan ga ba krau ka jing rong no ken ga jong jisu ga ba shen gan jai ngam de pi u blai de ker khu ye pi un teng shan ya ga jong ga khama de pi ai bo blai un yo ban riven sumari ngam de pi to ai bin pen krek loi shabang ga jung wan rong no jo jisu ga bla jet blai ker khu nam na ga burom ga jong se phone na de pi dan kam nyin yo ban ye du ai bin sala sai pat go wi bet ga khu bor na ga burom ga jong amen and amen.